kajing play na kashiti banengkong jong Paulus bakut sheki Kristan ha Korint kalenong bakat san kadukhat ka banengkong hadu bakat wei ngakwa man pen kan mawi pi ko para baha kanu karukom ngalai alam hapi ya ka gospel ya ka ba pi layo pediang ha ka ba pi yang scam da ka ba la palai em ya pi lada pi bat scam ya ka lemda pi langej leno e naba ngala IT pateng hapi kum kapakong santam ya kaca kabangaru ngalayo pediang mau kres sulayap na kabanca ki pop juni kat kum ki jingtho bala tab yu bala pen mi pat yu ha kasni balai kat kum ki jingtho bat bola pau hau kepas nang ca ha ki khat arngut banang cau la pau ha ki san spa ngut tam ki para bangej ha kaju kapor ki babun naki kidang em menta wat ladon ki balayam nang cau la pau Jacob nang ca haki apostol baro khadu e ya baro lakum hauba lasu khalor ula pau hangaru namar ngalong ubaritam naki apostol ubom syong hok wat ba en khod u apostol namar ba ngalaban ben ya kabalang ublay henry da kajing ay ublay ngalong kumba ngalong menta bat kajing ai jong u yang kam syam sap ai ban ngalatrai kham ting ban yau no naki wat la dei manga henry kajing ai blai kabadon bat nga tilada dei manga ni maki kani kalong kata kaba ngialam bat kani kalong kata kaba philangen kaktian jong trai kasam shispa khat phra tu yaro utrai na baulong bobha tu yaro utrai na baulong bobha kajing snai jungu kane junam tu ka yeng Israel kan ong kajing snai jungu kane junam tu yaro utrai na baulong bobha kakti kamon utrai kale ki kamba kakti kamon jungu kalayo nam kakti kamon utrai kale ki kamba ngan om yam henry ngan em bat nhiều tang ki kam jong utrai tôi ro yêu trai na bao long bobha me dei blei junga ngai ro yami ko blei junga ngai nam yami tôi ro yêu trai na bao long bobha ke jing pule ne gospel ba khoi kat ko Lukas kalenong ga bahinyo ka de khot lai pun riu hadu basan pho Wei Parisi lo khot sang bhau Jesu ban ba madu kum tau la le chayeng jong tau Parisi lo sham ban ba te khmi ka wei kan thei na kata ka snong ka bala long ka nong pop aba ka le snga bu Jesu la sham ba hayeng Parisi kalawan ra shikiu plate ka jinubi pada kebayang nadien hajan ki jat jong u kalayam mat kala sedang man sai ki jat jong u de ki umat juga mat kala nya de ki unyok kli nang ta kala do ika kejat jong u bat kala pensle eki ta kata ka jingubi abau Parisi ula khot sumhai u yo I yakani ula ong haladi la dau neu breu dei unong ithul pa unjin dalatim manu bat ka kan thei ka ba kumnu kani ka ba kata u na ba kalong kanong pom teu Jesu la jubab yu ong ko Simon ngadoni e ban ong hapi u Simon la phai kitin ko na hikai ka e mo Jesu la ong wei nong airam la don arngut ki bakit ram ha u wei ula kit ram san spa dina bat wei pat san peu namar ba kim la ban siu e ula shumap no ya baro arngut haba kumta uno ken na ki uban kham e yu Simon la phai kitin na thrai uta yo ba lamap kham bun ken bat ula ong ha u phila jubab I ka badei nang taw la phai shakata ka kan thei bolo ong ha Simon pio I ka ni ka kan thei ngalarong ha yeng chumpi bat phem sham ai mangan sai kijan henry maka kala sai ki jat jonga dala ki uman bat kalanya yaki daw nyu kli jongka phem sham pediang subhai nga dang ka jingdo henry maka kam sham sange bando yiki gijat jonga nadu bangalarung phem sham la pensle ika kli jonga da kom phanyang henry maka kala pensle gijat jonga da ka jingubi amar kata ngaong hapi yaki pop jongka ki babun ba amap no
namar kala ye chibun Henry uta ya wa map kendiat uye kendiat baru la ong haka lama bigi pop jengpi te kitu ki balai syong ba madu kila sedang manikran paramaki uye syong ni bawat kip iki pop ru map nang chau la ong haka taka kan thai kan jinget jengpi kala pen MEP ki leit sum the gospel jong try